nakadaw ka jingnya klemakor ka way ka kaliren, bat na ka jing persyang ban kinria, ban lant na katay ka kaliret ka way ka trok kala kalasan dan ha ka surok pa, ka balaja minta ka sngiw blay, ha ka por ka RPGA minsngi ha samlem, bahab ha ka surok ba National Highway 6, ha Ribhoy District. Kani ka trok ka balakala kansan ha katay ka surok pa, ka danyu number NL 07AA 4963 ha kabalan niya da Nasir Ahmed Chaudhry bat ladan lang unong bot balatip kerteng kum Rashid Ahmed ha kaba baro arngon gidey na Silchar Assam kumbala yoklum jingtim kani katrok kabla kala ha katay ka surok pa kadey ka bakit gimar bam na do kaw ki jingbam chips bat u chocolate bat kani katrok kala kala no ha ka jingkyar ya katay ka kaliren kabala niya aklamako da u driver bat u bala pet karat na katay ka jaka le ru baha kani ka jingja dan bak u driver bat u tay u nongbot kim shim na man saw bat lat nyo ka jing sniw no kitay ki marpam hadin bala kala ha ka surang shushu lo ru hadin ka jing kala katay ka trong u tay u driver ka kaliren ula pet no na katay ka jaka bat nakalyang u driver katay ka trong ula pentep no mardor shakipulet ka sning ki bala wan ban toket halor kani ka jingja ba katay ka trong kala kala ha ka surak ba